Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kasora Labours Union kala berngam ban mi madan ban penlong da ka jingyaki ban penbor ya ka sorkar bakade ban seuno ya ka pisa jongki ka ba ka sorkar kala de ban kular kham menshua kinong yalam jongkani ka seng bakentup yo presiden uba Yohanes Thaba u advisor uba bawalam kupar khong maupat bat kiwei pat kila ong bahadu menta ka sorkar ka klempat seu ya ka jinyarap syaki don na pedeng jongki ki bayo tang nyospa tingka bat donru ki bampat yo AA hadu menta Chajur halor jong kani ka jing bamsut nyau jong ka sorkar jingi ngi kersan jur sisa kum ka women swing hibar ko wei ngi kersan i kong Angela Rengat jungi ya kani ka meeting perpisah halor kani ka jing ade pak kani ka skin jo binong belah kepedi benyo aja dari don pak minta kita yo tang nyo pak ka pak don ru ki bapak yo ai te ngi kum kasang ngi ben ngap dari ngi ban yang ya sekar pak di ban ai khantam halani ka thai ka jungi khantam dia ya binong belah ma PE hadu pakawan kan ka kelam COVID-19 la sem ke jing ka jing jar wat tang bang nyo akam ka jam tre ba ta ru tapi isa yang ni ke jing ba wat ni ki baduk basuk imla sa mang kersan ada ka sarkar apli bila senti kumno ba kanyaram te khantam yang ni ki bebelas ni te ngai ke de jing ku ko khran ba ta jing ni ki ba ni dunas dang ni apal dia kan ka scheme ka balong nhiều spa tayo ba sarkar la kular ka lai tayo kan ai ya kador ka jong u wei breu ndre hadu mta ka jinglap ka jingsiam ka jongi wat apne jongi mta rubun ki barang yo nhiều spa tingka padon ru pempat yo ai ti kembap yo iya ki social media be kong Angela Rengat apo ka santerik mta Independence Day la kular baro ki dei ban yo lot bat mi kerja ni bat nin sami syamadan ru ban sim ya ki data ki batikena lada don nak deng jungi mano bom yo ni kloi ban yang ban dawai lam tak hok ka jong u nong bela jong thai sorai per koi ini kum kasang hi nim ila perkhat ba kumnum ni le ko be de ba tane ke juru kam pathat tingi ni kum kasang ni di ban ni wa kila tinti rada ka sota kam le ai ni kum kasang ni ban suswa ni ban mi pat ba tin I sisa ya kam pi bawah jungi bengi ba trek tin kong syam pi ka jinglap ka jungi akan ka jingrum kam pathan ka jong ki samla ki lok me ki lok pa ki department of repair bat kum juru ha ki jing treatment company lani ha ki miners koi ka bangilap I kalong ba kimia jing ba kat kum ki kendon jong sarkar pa pitip ki ladon ka labor department ka babaro kinong bala ki register ha kaneka department kebakongsan ni kinu ki breu ki bakwa ban aikam ya no ki de benya limba jong ka department ndre hadu menangi padon hang ning pat yo kono ka phone call pat yo kono ka kontak na kini ki department katai kowe ka bakongsan ka bang UI habang ilek iwan chane chatei ngi ki dor kemai la kalong haplu di department PHE department health department asok division department bat kum juru ha block department nai kini ki breu ki surung ki sumi should have kum ki masi ki blang ban yo rum ya kam katau ke jingkeli pengibu ka sarkar lada ka sarkar ikam la pat sim khia halor kan ni ka seng ni ka sasai madan lut ikini ki baro katai ko kongsan ka jingalum lang jungi bakar ki mentak sni bat bangi tips kan kamtam kan COVID-19 bon ni jenjal ka bela ka sni hendrei wat sini stay ngimyo wat sarkaru wat ka jarap ka hok di ban yo ngimyo katai ka nong rem ka bangieng ka bangi kum kaseng ngin sa mi madan wat ban yakun na ka benta ka jing ka jo upat ba jo ka than ngin yakun hadu ban yo ya ka jing jong katai ka mat ka bakusan ha ka be de ba ka jing plino ya kan sport ikepat ya ka sarkar ba ka de ba perthing ba ya ki protokol nama ha ka jing ya de ba ka
Kejing kiu start jung nu COVID-19 kamtam hakan katan seorang civil subdivision hi berawai tinggi kepat ba lakum nu serka ba baik ba jadi ban sutu kamtam hakan kejing ya ke pemerintah ngilap ngisyam hi menta ka ai ka COVID-19 hapok atain seorang hi berawai klakiu state sha ni pok seorang civil subdivision kejungi thì cái mat ke pengongsan ke bangi kwa ban ai suggestion ni ajimut chek sarkar haba mentaka sing tip baka export import ke lapling thi pok majai tingi scam baka protokol kan long ka ba perking bat komju radu kis im radu kisnong radu ki pai ba kinchim kia halor kani kuma pitip im ta ka export ke lemba ke majai ke beding kong hi umau la yo na po hima wa long ilaka wa long pat ke ilika sa ba tinggi scam bakin kisnong ki penbiang ke protokol bat ngi kum kaseng dai bangin sipet ndrei klem dahyar hat po jong kathma ngin hiar sati sepo ki thai jong ki khaput ban chang hatu ki penbiang nem ya protokol kat kum ka jing tha jong sarkar ambar ngi tip bau ni coronavirus nim pa ba utpret keleng ke bangi imenta ki thai wa long thai umwai uniu virus ulas sedang bertiu step ba ni kwa ba ka sarkar ka di ban pe bin pa bin ya ka jing ka jong pat ba katai ka bakong san ka bang dai ban syale tlumur ne le pathar na kam ta ka yap ka im ka jong pat ba hi bar ko ha ka baya dei ba kan ke jing karya kam ya sa tempur ha jing sisa laisnam rai minta tang sistem asnam la sa karya na la sa transfer sawai habang snow na di kat to kan ni dia tu ba dan ki ba ong ba i Alexander mungkin syak transfer no rai habang ipet ya ki kam ki jong i la tres sistem sisa ba ilong i ba kloi ben ya dei bo pai ba te ni kum basang hi ni kerpa ya ka sakar pada waktu ba chimkia ya kan ni nama kam ngimdei ban chusngap ani ai ke di officer ke trai tang sipor apor ke patna ani yo ki officer teng ki bambiang bang chutu nu ba punya dei bu pai ba kan ni ka wara jing hi yang ni pai ba tingi kerpa kan bala kum nu ni hap kan ba kin ba kum ka kendon ka ba ki bu mo jadi ban bat ya kendon nang ba kakam ke joki kalau ke bai ibe jadi ban yo hi de ki officer ke bambiang ni kerpa ba ki di la kum nu pinwan hi de kita ke officer te kai ka pokong san ni ka jinglap jungi ka ji osngau jungi nang ni naktai ba ni seorang civil subdivision jungi en sabujili no yau SDO tingi kum pasang ni penremjur bat ka ba ka long ni bangi yau snau ba ka kam ka jung u hi ka sawa ka kam ban ni ka tien ka tai ka pokong san ka kum ka jinglap jungi ka jing tre jungi ka jing telun kam ka jungi nadu ki por hi baibat kum SDO hadu menta ki kambun hi ka long sukses ni ka long pois ka jingjong ngim kwa pakan ka jing adai ka jungi tang sistem et pen ken riak kam no ya uniu officer ni i yo de MCS ubala tre sistem hadu ka kata uba kloi rupan ya dai berupat ba pan supen ken riak no mardor klem kadau ko biang ngi kum pasen ngi num ken randien ngi sami sia upat ba ban pensngau ngin sami hamadan ban yakun na kamenta ke jing hi jong kathan bro kawai pitip kan ke jing pen re officer tang sipor kakta ya udok usung urang li ujuki unong bela nunyak kali uhe spa ne urit uria kumta ngin kwa ban suong bahang ni hapo subdivision ke jungi tang license empat dap nyangut rangut iyo ki officer ndai kwa bagi officer kindane license kat ku makendon jong sarkar ti ni ai upat ba amon jupat ba ka ba mau unle rengkat bat kaseng ke jungi tingi saya lumru ya ka GEC jong kiseng per jong kathan hi borok kawai bani yelem yang persya halor kani katai ka bakong san tingi kwa iban penne yang ni officer bat bakan sel no ya kani ka notification ba sarkar kala ai ba une officer unang itre ni katai sora ka jungi katai ka bangi ya lumlang hangni bani kedu ban ya mer jingmut hangni ban penne yang ni officer hadu bakut katem ka jungi dai ban sipun kan riak no ni la sha di sisi katai ka bakong san
Tegoi kuasa ni ketui ke sarkar kini kijing dawa jing ki bolong santli ba kadai pendap no kadai ban menjur no bat kebokongsan ni ke sarkar kadai ban sim khia wat ailat bangi ku pai ba imi sesurok bandawa wat ailat bangi pai ba imi kumni ku bangi mi menta ndai ai ba kakam ke jompi ke jompi namit kan batai khambha ya kajing kajing pat nang seorahi borok kawai katai kamat ke pekongsan ke bangi kuat ke sengau syek sorkar lada ke sorkar kam sengap ikane ka rengsan kajing keren kajing ba ke social media ngin sa ai kajing ki ke bating wat ban ya mi surang bandung tieng ni nomre ya nur ya no katai kamat ke pekongsan ke bangi sim ya karai minta ka bangi le sim ya karai kaba nginyang ya le ya dawa ya kahong nginyang ya le ya kajing shisha kaba upat bai un kersan nadien limba kan di social media ti katai ka pokoksan ni kerpat di sarkar kaba kat pene ya unu officer ni kerpat di sarkar ka export ba kada perkat ba aba kala apply menta benumdon kan ko jiki coronavirus hakalor ka jinga thapkam haki department of affair ka sarkar ladak long ka bala kan wengno kan pelaj limba advertisement bat ne kumju bahkan khot lingba ki labor department and employment exchange kabasau kadai pensngap ya kan ne ke jingdawa ke jingi ke nyau spa tingka kaba omde bangiyo tang nyau spa di banyo arhajar sispa sya wei dong belajar tan seorang ngi kumana labor nian la kunum no san spa do spa ngun ila register re haduk mentang nang poi ke report kaba umpat yo lun katai ke pekongsan ti nglei i ringba ka RTI jengkong anjala rengan kaba boni balong fake bana presidang upoi semarai na lar ngau upoi lain kra mo na lar ngau te upoi sering un kane ko sorta ka de ben idit bahai kini ki baro ka ba ngim kwa mangin jusai madan mentan ni redan long ka bala ning sasai madan ba kalau buat department sya kala tumur hadu kata kata ko trikam ke jongka kata ka pengurusan ni kerpat ki staff ki badan hapo jongka labor department bakin le no ya ka berengkap